Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council Ubatitas Khan haksi belang jong tayo ulalumi ke jingelang bat kinong khayi marbam jong nang ba shalong banye mirjung mut ahlor kilat lenti kumno ban pendak penbiang ya ke jingdon kam marba mardi jong ki palba ibesong basa hapo uput usam jong council Uba titas Starwell Khan ulalu mekene gejingalang haka conference hall jongka council ke Malaysia benta daki kato kenengut ki MDC kaliang sensyar bat liang persya. UCEM ulalu mru ikene gejingalang halor kejingi opdiang kijing ujor ki patba beruna kejing penpoi marbam kejing pelat ki marbam kejing syim kabu ki badie ki bapen ki wekador jong ki mar. Kat kum kejing ong jong UCEM ki babon ki patba nek sinong baper syabar kenong ba shulong kila uat ek jingbo kendon jong sorkar ye kinong khayi bande marbam sya ki patba bawan seo bande halaki jong kisnong uang bagi patba nak kelengger lum khasi kilawan yang lan deki kenta ha shulong ban yo oket ki marbam mardi ban penpoi syalaki jong kisnong Henry anda lepoi kapali jong ki ke besngosi kalong bagi patba kelio ban thiat tang shiberni na ar berni ukhau kabalebu agajing e kabakrau yaki ban pendap agajing dan kam halaki jong kisnong Halor kania uni UCEM ka KHADC ula pentep bagi executive committee kan selek kendo ke sarkar hakini ki kendiat sengi banwan bani penbet bat ke sarkar ki jingdon kam baro. Nalor kania upentep bagi jinggalang kalai keren ru halor ke jinguat jeng ki patba ke jing kiodor kensan ki marbam ha ka ba ula betha ki nong khayi ba kimdai ban chim kabu hakum kani ka por lem kumta ka council kan selek da ka bateng e yaki. Dia hadir mengilapet hakini ki kendiat sengi ki beladak. Ngilayo ya ka jing komplain lani ka jing ujor lani ka jing pensngau hangi ki nomi khmat ya ki kat tu kat nipat ki jing ke baki pat ba ki kendo ka jing ka baning kong hi kalong ka ba ki pat ba ki kendo kalong ka hakaliang jong ka marba marni kam tam ha bede ba u khao ba ki we ki jing jat jing bam ki ba kong san ki ba ki pat ba ki panon kaman kesengi Tengilai ia ka proses ke bana kalian juga state government ng bai DC kila pentrikam ha ka ba kumno ban sami ki marba mardi shekishnong githau te habangi i kumni ki don pat ki jing ai jing mut na kalian ka jongiru kum ki MDC ki bangi kwa ban persngau sya ka sarkar kenang bakan wanra kajing suk ndai tangi kipat ba andre kajing suk wat dia ka administration ru kawin na kita kalong ka belengo ba ki shinong ki identify ya ki dukan ha ki shinong tangkat tu kat miteli pi ka don ka shinong ka badon ongno khasan teli ki dukan balai ban ithu tang arteli Nawar da kajing pe itu jong kini ki artli gidukan kawan ra pan ban kajing khapnya mo hapo snong bar aga juk apor kawan ra ruka pressure ya kitu gidukan bakin penbiang ka marba mardi na benta ka to snong bar om tangka taru karega pressure ya kiru na marba ndalawan pat haslong banwan sei ya ki marbam na kidukan na kini ki traders Ngisuk tu sisen badan tang arteli lani tang kawai kedukan apa senong. Ongno nga ainuksa ka senong ka badan lai spai. Dan dukan allotment yo tang arteli. Tega bamut nhap banwan thiet khau na ka benta ka to ka senong bro oi. Dan rein na kiwan hang ni selong. Kiwan na du san waji mastam. Ki hab ban yang lain man sya e ka sengi. Rein da jan miet dalej hang tu syo bakin rong dukan yo da ka slip nagi magistrate ba yo tang ar pocket dan nilai pocket te habaki wana selong kilawan ra da ka trok ono ka pick up ka ba ka bai kali ka jongki kalong ar hajar la hajar ten re da poi sani ki yo lai pocket ten da poi se selong bandi yo tau khao mo bagi thiet aga dor khat san spa la ni khat ru spa si pocket namar ka bai kali kala poi ar hajar la hajar dai kin penmi ki hab kentiu ka dor bat hab ki kentiu ka dor manu ba syakta pai ba nalo ki pai ba pa kimyo tena ta kadau ni sogum ki nomi khmat namar ba ngiyo e ni jing ujon na ki rang ba snong na ki dor ba snong na ki pai ba tingi so ban ajing mut di ka sarkar ba kadi ban ailat e ki dukan bakin pli baro agi snong bat ha ka poru
Baka numdan syuk kata kajing sam ration pat iki dukan hangnya selong. Namangilai keren mentan bagi traders. Kila ong hangi ba ka stok kalong sufficient. Kamdan kata kajing duna bam kalong ka ka ba udipti syuk minsta ukuran ba amdan jing kodok bam ka kajing sya. Dan rega dari tang kadon tang kajing control. Ya kumno ban sam ka marba. Tegani kajing ajing mut nakal yang jongki na marba hakiwi ki state. Kidukan ki playback. Kidukan marbam ki playback. Telada ki playback kidukan marbam kamut kajing ya rush, kajing ya yang lain, kajing ya lumpat ba kanum dan. Tengi soban ajing mut ira sarkar ba. Halan bagi dukan kin playback, kita ki wholesaler kin playback ki dukan joki. Kenapa bagi laban sami kini ki marbam syaki niki nong bu dukan pat haki nong kendong bagi nom jenjar ki pat ba. Den re nakal yang jongki kila benti kena hadu mentan baka dor hi ka khamtat kani banyaga asam tio. Kabamut kamdan ka jingkiu dor. Bat ngila ong ru yaki ba dei ban penti kena ba kanom dei badan ka jingkiu dor. Ba kila ayang i ka assurance menta ba nginum kanom dan ka jingkiu dor ba ka dor hi kalong kumju hi nadu dewan ni baka sedang kani ka lockdown ki ong baka dor kalong kumju.